Kadurun Cup Organizing Committee hak tarik unailar ajar apusa kalapin tip bai ba shabaro Ru8 football baya ka semi final jong Kadurun Cup lara ban penlong hanong ba Shillong Lajong Stadium. Kajingi kun semi final kan long hak tarik unailar ajar apusa hak por sanchiteng chanmit apdeng ka Shillong Lajong FC Prusha ya ka North East United FC. Ya kani ka rai ban pin kalai kani la shim halor ka jingyo ya ka result jong kajingi kun quarter final ka balalong hinin kasngi. Kini baru artili ki kenhun kini kini hakasin ke beningkong banyo Rung shaka final jong kelimpung Duran Cup ke basis pa lai pulai. Ka Shillong Lajong kala Rung shaka semi final da kajingla ban penlim ya ke MME East Bengal da leway goal haka jingikun quarter final balong hinin kesngi ka arpway terik HJN Stadium Polo. Kadba ka North East United FC par kala Rung shaka semi final da kajingla ban penlim ya ke Indian Army da North goal haka jingikun ka balong Hasai Stadium Kokrajhar Assam. Perkum kajing pembina Kadurun Cup Organizing Committee kalau ong ba kalau raiban wanra ya kajing kala ka balashim halor ka result jong kajing kun quarter final balong hinin kasngi baro artili kajing kun la sakhi ya kajing la bha ka North East United FC mat ka Shillong Lajong FC mat kajing job jong ki kala nang pin chongshit penrham shushu ya kinong Kyrshan hakatain Kadurun Cup Organizing Committee kala jubabru ya kajing pat na kinong Kyrshan jong kini ki artili ki kenhun hakaba la itu ya kajing long kongsan jong kamaden yele kai ha Shillong kum ka chaka ba klain ba kajing ai jing Kyrshan ki pai ba ekini ki artili ki kelam balarai ban pen ria no ya kajing kun semi final hapdeng ka North East United FC Prusha ya ka Shillong Lajong FC HJN Stadium Polo matbu ya ka tarek ha ka arpun tarik unailan hajar arpusau la ong ba kani ka sinjam ka de ka balashim ban pintik na ba kinong Kyrshan ki bidan ka mensi mat ka dot note jong kalimpung ya le kai kin mat ya ka chingshong shit jong ka jing kun ka ba internet ba ha ka chaka ka ba kini baro arkin hun kila su thiet ba ka jing le kai football Kadurun Cup Organizing Committee kala pentip ru ba kinget ba kani ka jing pin kan lang kan nang pin shong shit bat ai la de ki kin hun ba kin ye le kai hapdeng ki pai ba nong Kyrshan ka ba dei ban yo kat ba kidang ye kun ban yo jaka haka final jong Kadurun Cup kajing ye kun jong kaya ka final pat kan long ha Kolkata